Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingdon ki shipai ïada khappud ka long ban ai ka jingpahara ha ki thaiñ khappud ban jngai ki paidbah nongshong shnong ka ri India. Hynrei ki don ba ki khep ba ka jingdon ki shipai Border Security Force ka long pynban ka ding pynkiang ïa ki paidbah. Ka dei ka jingpynkylla ding pynkiang ïa ki paidbah ka dei hapoh u pud u sam jong ka East Khasi Hills District, ha kaba ki shipai BSF ki la pynkylla ktem ha Lad Bakli, ka lynti kaba leit sha Dangar bad kumjuh ruh sha Ranikor. Ka dei ka jingpynthut ki shipai BSF ka dei halor ka jingbat jong ki ïa ki marba mardih kiba thmu ban rah sha ïew Dangar, sha Balat bad kumjuh ruh sha ki bynta jong ka thaiñ Ranikor. Halor kane ka Hynñiewtrep National Youth Front Southern Border Area mynta ka sngi ka 8 tarik u Risaw ka la leit ban buh da ka jingujor sha u MLA ka Mawsynram u Bah Orlan Singh Suin ban pynsngew sha u halor kane ka jingleh ki shipai BSF. Haba kren bad ki lad pathai khubor u Bah Kyllang Thongni, u briew President ka HNYF Southern Border Area, u la pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba ki shipai BSF ki bat ïa ki marbam kiba thmu ban rah sha ïew sha hat, katba ïa ki mar ba thmu ban shalan sha Bangla ki pyllait laitlan. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka HNYF Southern Border Area, ngi la ïoh ïa ka ban ïakynduh ïa u MLA jong ka Mawsynram Constituency bad ha kajuh ka por, ngi la kwah ruh ban ïakynduh ïa u MLA jong ka Ranikor. Ngi sngewthuh ka liang jong u ngi shu pyndon sha kane. Te ngi la shu buh ka copy na ka bynta jong u. Ka jingïakynduh ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta ka long halor ka jingjia kaba dang shu dep jia shen ha kaba ki BSF ki la kem naphang ïa ki marbam mardih kiba dei ban leit pynhap ha ki ïew kiba don shathie jong ka border Balat Dangar, border Ranikor Nongjri. Ha kine ki khyndiat taïew ngi la ïohi ïa ki lyngba ki lad pathai khubor kaba ki BSF ki la leh ïa kata ka kam ban kem ïa ki marbam kiba dei ban pynpoi sha ki ïew ki hat kiba don hangtei hapoh border, hapoh ki thaiñ ki jong ngi. Kumta na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ngi pynpaw ïa ki jingsngewkhia bad ba na ka liang jong ngi mynta ka janmiet ngi wan ïakynduh ïa u MLA jong Mawsynram halor kata ka nongrim ba kumno kum ki BSF ha ka jingshisha ki la dei ban duty hangtei hapoh border ban check ïa ka illegal migration lane ka jingrung kyrthep, ka influx jong ki khar Bangla hapoh jong kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Te hynrei bynta kumba ka long mynta une u BSF don ka duty hangtei hapoh Lad Ranikor, hapoh Lad Balat, na ka bynta ban concern ïa ki mar kiba dei ki marbam kiba dei ban pynpoi ha ki ïew ki hat kiba don hangtei hapoh jong ka thaiñ border area. Kata ka dei kaba ngi pynpaw ki jingsngewkhia. Balei nga ong ba ha ka jingshisha ki la dei ban ai ïa ka security na ka bynta ka jingshong shngaiñ jong kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Hynrei ki la ap duty hangtei hapoh Lad Ranikor Lad Balat tang na ka bynta ban check ïa ki masi, ban check ïa ki shini, ban check ïa ki khaw, ban check ïa ki piat bad kumta ter ter. Hato kitei kine ki mar kit, ki mar ba kit kine ki kali ba pynpoi ki marbam, hato ki dei kiba long illegal seh? Lada ki lap ba ki dei ki mar illegal, nga lah ban ong ba kum ki drugs, explosive, ki arms, kata te ngi hap ban kyrshan ki ba ki dei ban kem. Hynrei ngi pynpaw ki jingsngewkhia ka long ba balei ki marbam ki hap ban kem. Bad ym tang kata, wat ruh ki fine. Trai kali bapli, ngi sngewthuh mynta ba lada kam dei da ki jingkit ïa ki mar, kumno kin ïoh ban kamai, kumno kin ïoh ban pyndap, ban pynbit pynbiang ïa ki ïing ki sem jong ki. Te namar kata, lyngba ka jingkynduh jong ngi ïa u MLA jong ka Mawsynram, hooid na ka liang jong u u la kular ha khmat jong ngi ba un shim khia halor kane ka bynta, na ka bynta ban proceed sha ki bor kiba halor. Bad ha kajuh ka por ngi la ïoh ïa ka ban ai copy ruh ïa ka khlieh duh jong ka district administration. kita ki DC. Bad ngi kyrmen ba kine ki bor kin shim khia halor jong kane ka bynta. Ïa kaba kin hap ban pynthikna ba u BSF um dei ban shong ha katu ka jaka. Bad nga lah ban ong ba ki BSF ki la fail ban duty ka border. Balei? Ba ha kine ki khyndiat bnai, hynñiew ngut ki Khar Bangla ki shah kem hapoh Rialbong. Ki kem ki Meghalaya Police. Ki police napoh Shillong ki la kem ki Khar Bangla. Haba la kylli la tohkit ïa ki, ki ïathuh ba ki wan lyngba jong ka Sonatala, na Dangar, lyngba katu ka lad Bakli, kaba ki duty ki BSF shane Shillong. Ym tang kata, ngi la ïoh ruh ïa ki information ba tang kine khyndiat sngi ruh ki la don ki Khar Bangla kiba wan lyngba jong katu ka, lyngba lad Bakli ka Dangar. Te hato ki, ha ka jingshisha ki la dei ban check ïa ki em? Dei ban check ïa ki Khar Bangla em? Hynrei ki check man ïa ki marbam kiba dei ban pynpoi ïa ki em? Kane la long shisha ka kam kaba ka dei harassment, nga lah ban ong. Ka dei ka jingpynshitom ïa ki paidbah. Ym tang kata, ki pynthut ïa ki nongleit nongwan. Bad phi sngewthuh hi ba hangthie ba ki briew jong ngi kim dei ki briew ba nang kren Hindi. Bad lada phi bakla ban kren ruh, lada phi bakla ban jubab lane kim nang ban reply lane ban jubab ïa ki jingkylli jong ki, ki la shuwa ban ktah kti. Ki don ki driver jong ki tourist ki la shah ktah kti. Kata ka dei jingshisha. Te ta ka daw hashwa ba kiei kiei kiba sniew, kiei kiei ki jingjia kiba kham sniew, ngi kwah ba ki BSF na ka liang jong ki nongïalam, ngi da pynpaw sha ka government, sha ki bor kiba dei khmih ba ki dei ban weng mardor ïa ki BSF na katu ka jaka, napoh Lad Ranikor bad Lad Balat. Bad kaei kaba ngi nongïalam ngi hap ban ai ka nuksa ba kam dei ban jia kumba jia hangtei hapoh Mawshun. Ynda la ïaid khlad ki briew, ynda la shah siat, hangta kin sa ïakynduh bynriew. Ngim kwah kum utu jingjia ka ban jia hangtei hapoh Lad Bakri. Namar ba lada ki ïai ban harass lane ban khñiot ïa ki briew jong ngi, lane ban pyndik ïa ki briew jong ngi, ym banse, kim banse ki briew jong ngi ki hap ban pynphai. Te ynda la pynphai kan don ka jingmynsah. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngim kwah ba kan don kum kata ka jingjia. Kumta lyngba jong kane ka jingïakynduh ka jong ngi, ngi kyrmen skhem ba ki bor kiba dei peit kin weng mardor ïa utu BSF na katu ka jaka, bad ba kan ym, ngi kyrmen ba ha ka jaka jong ki kin buh da ki police. Kin buh da ki police kaba ngi lah ban ïakren, kiba lah da ki briew jong la jong. Ngi kham sngewthuh, ngi kham sngewjan ha ka ktien ka thylliej. Ki BSF ïa kine ki mar ba supply bad sha Bangla ki pyllait bad ki kim shym la bat. Katkum ka jingïoh ka jingtip jong ngi, ka dei ka don kum kata ka jingpyllait sop sop. Te hynrei ngim lah ban ong ba don kti mano ne don ki mano ba don kti ha kata ka jingpyllait sop sop, hynrei ngi tip ba ka don ka jingkhaïi sop sop kaba lyngba jong kane ka Lad Bakli. Te hynrei kum kita ruh ka jaka ba kin kem, balei ki pyllait? Bad ka aiñ hi ka long kumta ba lada la cross lane la palat ïa ki ïew ki hat, shu buh mynta la rah ïa ki mar la rah shapoh ïew balat. Lada ki rah palat ïa ki ïew balat shathie shapoh border ban cross sha Bangla, kata ka dei ka duty, ka dei ka aiñ kaba ki hap ki BSF ki hap ban kem. Hynrei na ïew na hat, na shiteng lynti, kam dei. Kine BSF ki la shim ruh ïa ka bor jong ki custom, jong ki police ruh.